Hello dear viewers, pediang semua hivi saya sinpat syaka dekat channel haga kerteng ke batiang tamu Jesus Christ nang penim. Dekat topik kawan keren menta kadai ga bangam jukam keren rai nga keren syapang ka long ying long sem. Kat kum ka tin jong blai. Ti ngini lechwa ka kitab Genesis kal nang ka ba ar katkat ka ba ar pusal. Kaktin ba ong kumni. Namar katakan yu beriu un ino yalau kupa bat yala ka kemi bat un yaine bat la ka tengah bat kin yalong ru kawai kadok ka gospel Matias kal nong bakhat khandai katkat ka ba saw bat ka ba san bat ka ba hinriu ti ujisu ong kumni uti ulai tu baglo ong ulaong film shimla puli bau tau bala tau iki nadu ka ba meningkong ula tau shinrang bat kentai yaki bat ulaong naka benta ka tau beriu un ino yala ukpa bat yala ka kemi bat un yaine bat ka tengah jong u ti ki baro arngot kin yalong kawai ka do kum takim shimlong arngut syu henrai kawai kado namar kata ya ka bau blai ula penya sok lam tu ubriu wat penya khlat tingni pulis syu kat khat ban nyau kila ong hu te balai bau musa sulah hukum ban aino ya ka kat ino ban pelat no ya ka ula tu haki Moses namar ka do not lunar jong fi ula sya fi ban pelat no ya ki tengah jong fi henrai nadu ka ba meningkong kam syam lalong kumta ma ong ru pi hapi ba uno ru uban pelat no ya ka tengah jong u lem datang na ka benta ka baklim bat un syong kurim ya ka waipat uklim kan bat jar ba syong kurim bat kata ya ka bala pelat no uklim kan pi hang ni uji sukres ukuran biang hane gospel Matias sunang bakha khandai Quran biang syakha pang ka ba meningkong no ya thu ba athau shenrang bat kan thai dengan ong itu fi ba ka tin jong blai hi kai tu syah ni baka jing tho syang kurim kadai bet hapadang usin rang bat ka kentai nadu bamen kong la tho mta kam dan kani ka jing syang kha syang man para senrang ka jing syang kha syang man para kentai nga kran bet daga jing syah ni bak tin jong blai ka khang persya ya kata bat kadai ka pop ka jing ijeli hakmat u blai ukuran syai ka baar manong ifi ba kajing syong khang anong fi syong kurim kadai banda penyeso ublai pat kong ya ka bau blai la penyeso to ai bau briu on penyekhlat nreng anong fi kajing to syong kurim kam dai ban sia syong hi kum tu mo kadai banda penyeto hakmat ublai anong fi namar ba ka ba syong tu kadai ka kam auria anong fi bat ublai pediang ni tu kato ki khat ka live in relationship syaki society jong ki wei ngan ong fi syaki society jong syaki parang na syanu kim judan kata ka basyu syang kumtul ni ka live in ki khat ka live in relationship na ka cohabitation mo ti kadai bat banda penyetho bau blai pediang itu ukhat ya ka kam auria wat la ka society kala ban pediang ba kadai silak nrei hakmat jong ublai kamlong kumta pi bin ngani thu ifi pat upol saki city kinong koren kalnong ka bahnyo ka khat ka ba ningkong bat ka baar bat ka balai uang humni wong te syapang kita ki ai ru yakiba pila tho hanga kabhaya ubriu ban yo tengah henrai namar ki jingle auria to ai ba ubriu baro onyo yala ka jong ka tengah ba to ai ka ubriu baro kan yo yala jong tengah fi hang ni ukuran biang wang namar ki kam auria ngan fi ka kam auria kamot ka basu ya syong to ka baklam dapen itu dapen ya so ublai ngan fi kani kamdan ka jinge te ba ublai dan benta eng to wat ong ba ublai dan benta eng to ngan fi karan ni dah jing iet ya film dei ba yu ba ngi i ha ka society jongi ngan ong fi namla ban karan sha
pi ba society jongi kadan ka cohabitation ka ba shuya shang kum tu anong fi namar ba kalam panya sok bo bleng anong company biate bo bleng dan benta anong fi kabun anong fi ka jing klumar ka long ying long sem namar bang imbut ya patan jong bleng bat bleng ru umyo ban ker khu fi la fi mi tho fi hakikmat jong bleng namar ngihap buram ya kan ka tin ka bible jong bleng hakmat jong bleng lada empat penyetho efi lada pisya syong tu lada kadai ba filak yok khun makanaru nganong efi ublei upet bet ya kato ka jing syong tu kadai ka kam aurea bangi dan kam ban kala ka bomot pada ban plai kato ka pop ban khat ya snam jong Jesus Christ ban pen khut nganong efi bat sa penyetho dai hang ta bo ublei ulak ban pediang pi ka ketin jong ublei ka akash krenchai ka ong ki bale aurea ki bayat nuti ki bak ki babuat kin om yok ban pesut syaka hima ublei pi nakata kadau ublei ba hab banyak kat kum ketin jong ublei om kat kum ka jingle jong ka culture la ni ka society kani kan yarap ru ban shibun ban panbhai society lada ni bot kat kum ka ketin jong ublei nganong fi nginum syia shongri hum tu nganong fi nginum syu syong hi kum tu nganong niat kat kum ki principle pini i ka jing kerkhuru ha ka tin jong bleng to kata ka wei mo bang la ka point ka baar ka ong ni ba ujisu ong hang ni ujisu ong bat lo ong nakabenta ka kata ubri un i no yalau kpa bat yala ka kme bat unjai ne bat la ka tanga jong u te baro arngot kin yalong ka wei ka do kum ta kim long shu arngot nrei ka wei ka do namar kata ya ka ba ublei ulapan ya so dalam tu beriu wat penya khlat pi haba pila lek banya tho nganong fi hayeng mani pila pen tu la penya te jutang u pastor na mo la penya te jutang fi hakmat blei boong ba penyelong kawai ka do mo penyelong shu la kajong hi ti ngakwa man kran ni sepang ni ka jinglong ni kawai wang ba beriu un i no yelo kupa ba kemi un long mo un yai ne bat ka tengah jong u ti baro arngot kenyelong kawai ka do habing yakran kum ni ong ide ban sungu thu bai ka ni ka family leni ka takalong yeng ka dei hapdang u lok u tengah bat ka tengah ai ni ban su thu ba u tengah bat ka tengah ki dei ka wei ka long yeng kam dei ka extended family nakran ni da ka jing i para bangat bat ngai i bakani bun sin ngim shim la le mta pi habong leaf and cliff ni ino ikmi pa pi teng an ong fi dan nakaliang jong shenrang udang benut ya ka yeng an ong fi udang benut udang keling ikmi pa bat umlet kat kum ka bible ban ong ba un ino ya la ikmi pa bon long shit ka kawai ka do ka kinya yene ba tangam long kawai kum ju ru ngakran lang na ka yeng jong ka kentai pi teng ka kwa ban ya tho an rei ki jingmot jong perkhat kado ka ka mensim kadang kham i ya ki kemi ki kpa ban ya ulak umju ru ulak neu tengah udang khamno sakani ong takada balai babun sin ki long yeng long sem ka jongi ki pra na mar balai ngim smo thu ya ka tin jong blai la pen ya tho e pi po ka yeng mani mo ba pinya long si tengah pinya yu pinya struggle him tu reng ong fi bun sin ong kamdan kum kani ni penlong man ya ka family ka long u tengah ka tengah ala ni ki kemi ki kpa ki kiau kurim ki nganong pi kata kam dei ka family dan yo spine ong dan yo tu butlum nganong pi ban yeng nakren ni da jing shai ba pin ya long kawai ka do mo tin rei bun sin ki long yeng long sam jongi na marba ki no tarajur nganong pi no tarajur ya tan tarajur sto ya yang ban it ya ka tengah u shenrang pham it ya ka kur kum ju ru ngan ong fi nawar ba ka kur ban nawar ba kentai ka kham it ya ka kur man tengah kia shuyelong roommate room partner ong fi kani ka ba bakala ban ka bible bat balai khalong ying long sam jongi mentaki pat ki perang ong fi namar bingi mi dan ya kani ka jinglong kawai teng haba ngong fi haba shenrang
udai ubakit kali nganong fi upan biang ni kayeng kasam mo ula trai stam umdai ubayat aurean umdai bayat tanglang hanrai namar bakamdan kani kajing yelong kawai nganong fi bat ka tengah ka khamno sya kakur kajat nganong fi pi penlong ni u lidar handai pi penlong ni u unyang kok ngu nganong fi bau turu namar bau umdan spine umdan ya ketinjong blai ulong unyang kok ngu umlak benlong u lidar nganong fi nak kata kadau ngakren ni da ka bangai ya ka ai ni dan kamban but ya ka bible nganong fi kum juru utengah ngakren lai ya ka kentai ka batlat bor ani ka kentai ka lak but ya u mo ladap ya thok sungkurim ka lak but ka lak IT su ndrai u le ben u sho u kho u dikyat u nganong fi dan ka jingkit klik nganong ki khun dan jingkit klik ya ka yeng ka sam bat ka kelumar kan ni ka kentai ru ka kelumar ka kami nganong fi namar balai bamdan ka jingkit klik nganong fi Hei ka kelumar kalau yang sam namar ngim puli ka Bible principle dan ka leadership quality. Hane ka juk ka por ngakren ya kilong keniru haba pilai ya usnrang pilai ya utengah jang pi dan ka responsibility dan ka leadership quality. Watan ni ban penlong ni kumtu kulai lani ba piyo ban syong ba fincio syong kulai pinyo syong kulai pinwanra ya ka culture jong ka yeng jong pi ban penlong lang yu tu bon but lang culture em kam dei pila dan la ka jong ka long yeng long sem thau la ka jong ka culture thau la ka jong ka yu baro arngut am dei ba penlong yu tu tengah bon long alani ba pin kharwat shabi ba penlong bon long tang tu mo dei pa pi penlong yu tang kai ka bon ong tang ubriu si sngi yo mo ubriu sngi dei tengah jong pi bola blai bola penyeso pihap dia no iki long yeng long sem fi no iki culture jong fi wat bot ya ka tin jong bleh hang takan scam ka long yeng usen rang ru haban bot haban no itu umdai bon back anak kan mau sa yeng imai sa ka yeng imai no ya ka yeng kor fi ka tu kam dan ka responsibility open ka pisar anong fi bon bau lada ulong tau penlut ban sa yeng kor hajaka ban penlut nakabanta ka yeng la jong dei hang ta ka kelas nong fiti ka juru uni ka kentai ru aba ka treat yo tengah kumuriu si sngi bat ngong fi ki ka snap ki jing ai jing mot ai ki bana sabar ki la ban long ki kemi ki kpan ki kiao ki la ban long ta aba ka snap ki hinman ki para ai ngong fi bikin ai jing mot ngong fi hang ta ka klumar ka long yeng long sam namar belai utu senrang ru badan ya ka responsibility ka ai usngau du jing kerman haba umyo ban long leader halo ka jong ka yeng kam tam tang akren saya kan niam nang fi lada senrang lani ka kentai kide ki bayat ya ka tin jong ulai ki bala yo saya ka jing penem nang fi kila mat yu ji sukres pla kila kala ka jing long ki miat chu ki kam aurean kila bet orang ki kit ya ka yeng ka sam uba lani ka kentai baru arngot ngakren lang namar ba pi ya tu kan niam jong pi ya tu gi rukom jong pi buram ki beri nang fi buram ki beri nang fi Pim salia bahkan pat ke family ru anong fi. Pim salia bahkan pat ke family ngakren bet ni da jing syai. Nei kaju ya usenrang ni kentai ru. Plai ka kentai ka bot. Yo blai. Kala ka bomot nganong fi ka wan sa jing ka arsin rei pi pen sitam ya ka. Namar balai ba pi kwa ban control sa kata ka ka ba pi man nganong fi. Kani kan pen prai ka jing yeng pim tep ka no ka saja nganong fi. Kaju ya senrang ru kanu saja manong fi pila dan pila cliff and leaf ne pila long kawai kamat long kawai ka family dan spine kidan ki rang ba ru ki balong nyang ko ngu manong fi ki long nyang ko ngu ki mnut ban yang hajing sisa nong yang hajing sisa yang bu bleu dan rengkat bat fi tamba yang da hajing iet nganong fi mdai mengile ban yang hajing sisa wat long nyang ko ngu nong fi ko ngu yang ne ketin jong bleu kongu wat kit kongu igi niam ki rukom yang bet ni kal adai ka forman keren ya fi da jing iet nganong fi pini bau blame don rengkat wat ku slai nganong fi haba fi yang ya kan nong rem ka tin jong blai fi la ya kan tiga badai fi ham aurea fi ham tanglang fi la psai ka yang ka sam
hikai dah ketinjong belai dan spine on what bow to the pressure what I ba pindan pressure on fi kaju ya ka kentai ru haba fila yang ka nong rem ketinjong belai lada u pensitam fi yang scam nong rem belai pihak ban koren dah ka jing pihak ban koren ya ka jing sisa nong fi duai ka jing duai ro de ka wai but what I lat ba fin long ka berni nong fi dan tanggi ngi beri ngi long kum ka berni nong fi belai kham sim khat ngi bingin long marau jong no kham long khat bingin long berni jong no orang ba umlak ban pensitam ya ka kentai ru abakayat kar ka dei ban slur ban yang mana fi haba fi yang ka jing sisa kadan kan nong rem ru pat ngan pen i fi haka shiti si nong koren kadan ka principle lada kadan ka jing elek ben ka jing elek kho lada ubanget ubala pedang ya ka ketin jong belai banget belak pedang ketin la ni ka banget ka ba pedang ketin jong belai ka layang ka dei ban yang ka dei ban dua yang tau blok ka dei ban buram eu uru dei ban it nanong fi siti sino koron long bah nyau ka om ni ka ban nyau ka khat ba khat ar ka om ni hanrei hakita ki bai pat ngaong manga am utrai lada uno nuru upara banget udan ka tengah ka bamnget bat lada ka mon maka ban syong ringkat bat u tu wat ai baun i no aka pi hum kam kat kan ka divorce ngimala ban share divorce kat bamon ngan ong fi share divorce tangi dawi baret ngan ong fi rei wong kumno wong lada uno ru para banget udan ka tengah ka bamnget la si fidan menta ba pio kurim ai ka bampat nget hau Jesus Christ gila ban sudan akan yam rei kim padan ka jinget ka basisa wong kumno dan ka tengah ka bamnget bat lada ka mon ban syong ringkat bat u tu wat ai ba un i no ya ka pim dei ban i no nakaliang ka jong senrang na ka thairu dei ban i no bat ka kan thairu ka badan u tengah bamnget bat lada umon ma u ban syong ringkat bat ka tu wat ai ba kan i no yu pi ka kom dei ban i no namar la penyetang ya utau tengah bamnget ha kata ka tengah namar 8 kentang pi kan ni ka 8 kentang mot haba pila let ban ya tho nganong fi umdei ba syu syong kum tu ba syu syong kam dei namar 8 kentang ya utau tengah bamnget ha kata ka tengah ba ya kata ka tengah ka bamnget ru 8 kentang ya ka ha utau tengah lam da kum ta ki khun jong fi ki long ki bam kentang hanrei menta ki long ki ba kentang ken hanrei khat ka ba khat san kong hanrei lada utau bamnget ya khlat no tu un ya khlat ya utau para banget lani ya kata ka para banget am syam lakum habakum kita handrai ublai lokhat yangi syakaban suk pi uni banget dai ban pan ya khlat na ka tengah jong u na ka wat la na ka tengah ka banget handrai la da ka tengah lani utau tengah banget ka bible ka ong balada uman hi banlet ule ben ule kho uman psa e no hakata nganong fi kadan ka saki na ketinjong blai ba umla ni utau banget umla lada ka let ai bakan let lada ulet ai bun let ka ketinjong blai ka ong hanrai kam dei ban sedang na utau tengah ba banget kam dei bun be kam dei bakti kin be nekin be hanrai lada ki phat hing ni tang ba ka wei ni ka nganget ba ka bible kam syak syu ya ka remarriage ni bandang ya tho namar uji sukres uang uji sukres kuren chai hamte po gospel Matthias gospel Matthias kalau nong ba khat khandai he wong ya ka utau ba syong kurem ya kata ka ba ngin puli na tinjong blai pa wong ni wong ni ngong ru api ba uno ru uban pelat no ya ka tengah jong u lam datang na ka benta ka ba klim pi ka jing sya ban pelat ya ka tengah ni kalong lada ka klim lada wei na ki wei na ka parti ki klim sukan menta u shenrang la dap ya tho u klim ka tengah jong u kala ban pelat ni ya tho bat kumta na ta ka ju hi ka shenrang yeu shenrang ni ka kan thairu bat ko ong ni ndai wong kum ni ka shai ni pat ka ong ru happy ba uno ru ban pelat no ya tengah jong u lam datang na ka benta ka ba klim bat un syong kurim ya ka wei pat u klim ken bat jaru ba syong kurim bat kata ka ba pelat no u klim ken ka bot ni lada pila dap ya tho syong kurim lada pia pelat san chieng no mo kum ba ong ka divorce mot ka ketinjong blai kam syak syuk ba pin syong kurim nganget ni ketinjong blai ka ong bangi hak ban syong samla no te lada u banget na u banget ki
pen sistem kim ayu kila ban i tambah pi hap syong marway no namar ka tin jong blai ka kran ni tengah nga kidan ki ba ong bala androi ngan yang kat kum tin jong blai kat kum jing so thu ti na ka ta daung ong pi kalong ba pin yang ba ka tin jong blai pi balai ki pat ki long yeng long sam ngan ong menta namar ba kim dan ha kai long yeng song sam khasi jungi kam dan ka ta ka jing long ya ka wai pi kino pino palat tang tang sya ki kemi ki pa bukan thai ka ju senrang ka ju ong pi pimla ban ya long ka wai nom dan tang ngak ngaban biang kani tang ka kan thai ka long ka ba ka la pendam pi ka la wan no la ya ya kata ka yu rai pi le ben le kho pi it pen ban ye ki kor ngan ong pi pi ban ye ki persa ja ka ban it ya kun ya ka kun la din yu hang tangan ong pi ka du jingkerman pi ngakran lang kum ju ru ya ki kan thai ni u pa jang pi ho wat lo long u ba tau ba perfect rai ngan pi u trai stom sa u dan ka leadership ngan pi it you blai handai pim tre bandan kan ka jing submission mo kum ba ong tin jong blai submission kamot ni ban le ban yak telilang ba pin i ban tai kalong yeng ba pi i ba de leader pi penlong u bon confirm sya culture jong fi sya kalong yeng jong fi em berat no ikti culture pila da pin kwa te syong hayeng ayu kan syong hayeng kor kan ba le ya tho la da pi mot ban ya tho ka tin jong blai nong wan no town da ka wai kalong yeng nong fi town da ka wai kalong yeng system ndei ban kwa ban ya tho bat pin wan ra da ka culture jong ki yeng tang ki khlo no ya khlo u pa jonga balong ta kmi jonga balong ta piwan ban khlo ya ha wai haulak ni khalak manong piwan ra di ti culture manong fi thau no la ka jong ka yeng ka sam kan bo blai long pin i no ti ya lagi kmi pa bat pin long ka wai ka do blai piwan ra biang ti culture na yeng jong pi senrang wan ra na ka culture ka yeng jong kan thai ka wan ra na yeng culture jong bat hang ta ka ngan ong fi ni se poi sigil jong ki yeng kor ngan ong fi kata kadika babakala ngakran ba ni namar bom judan bakran ngan ong fi wa bleu pha ban kran ngakran da ka jing ni to ya long no khawai ngan ong fi ai ba pintat sakata ka model ka ba bleu la tho ni tina banta ka buram ka jong bleu ngan ong fi bleu wang ya yo senrang ba senrang de ban iet ya la ka tanga kum ba jisu kres iet ya ka balang bat kum ju ru ya ka kan thai pat kan kot da ni ka khat city Efesas kal nong ka basan ka khat ka ba arpu ter pat ni ko ka kamram ka tanga ba tanga ti ki kan thai to pen ko ngo ya la di ha ki tanga la ki jong hi kum ba hau try na ba tanga ulong ukli jong ka tanga kum ba ukres ru ulong ukli ka balang ha ba ulong hi unong pen em ya ka mat handai kumba kata ka balang ka penhapo yal di ha ukres kum taru ki kentai kin i ya lagi tengah jong ki ha ki ai baro ki senrang ru pan baro ar khani dan tang ki ba sem ba ki le ben ki tengah jong ki sem tang ki khat ka ba ngkong ki ong ban su pen ko ngo ban su control ban su le ben ban le kho sa ai ka ai ru ka kalong ka ba bakla khani bat ka ba aru wat si ka khat ka ba arp sa wan rei kum ba kata ka balang ka o ka ba arp san ka ki senrang ru tu iet ya lagi tengah kum ba ukres ru la iet ya ka balang ba la it no ya la de na ka benta jong ka ba unyo pen khot ya ka ha ba la sat ya ka na ka jing sat ka da ka tien ba un da yo pen yang ya la ya ka ha ka khamat hala de hi ka balang ka badan buram ka bamdan ka ba thok brial ni ka ba sti ni ka ai ka ba kum kitan rei ya ka ban yo long ka ba khot bat klem jing do na ki senrang ki ban iet fi hang ni baru artli usenrang dan kam ban iet kan thai ka dan kam ban respect la ni ban buram ya kata ka jinglong mo leadership ngan fi hawa kim ni kim dan ngan fi tang usenrang iet unyan ben tang ka kan thai pat kam buram ni lok ka bu kam buram man gitu gi para ki hinman ngan fi ki kan ngan fi ka pen ing ta ka bakala ngan fi kan ikan jab bet nama senrang unum la ban le ta ka kan thai ru la dau senrang iet ngan fi kimdan kan ikan leaf cliff kan perang ngan fi mar balai ni kampen kesan ni yu pi la dau senrang ru umba ya ka kan thai ka jing e la da ka pang ka sitam ka umba ngan fi kidang hablut ibahiyang bahasam kata pimpat dai kan ba pi yu ngan fi
pi hamba pimket durut nganong fi trai sitam nganong fi Rani pimpet haba pila mut ban song kurem te pila dai ban plan kan ban song kurem mo trai sitam nganong fi what depend ra ka pisah ka tingka duai ho blai what depend what ai ba ka kata ka mut pi ai ka responsibility jong pi syakiwai pada ma pi ba pendap nganong fi ka tengah ni kam dai ban kwa raha nganong fi ka jing kwa raha ro ka jing kwa ai buram ka jing kwa ban ya tenang ka na pen slai ka penlong itu rang ba ro bon crow bon kuslai nganong fi ha bon umla ban provide di kita ki luxury nganong ni hendrai ngakran ki necessity nama rublai uang ladau ku pol tho siti simunti nong baning kong na makrat khat bapra uang lada urang ba lani tau banget pendap ya la long yeng no kamtam ya la long yeng la jong ula len ya ka jingat kadai ya fi long kpa haba fi la shemti fi nak ban pendap ya ka long yeng long sem gijing don kam ngam ong ya ka luxury ngam ya ka lifestyle ka bayu but tenang ka bayu but spa bayu be spa be phau ngam kran ya tan reng kran ya ka kata ka ban pendap ya ka bam ka di kop ka sem ka skol ka pang ka shitam biap ban trai durut nganong fi wat kum ju ru ki long kumi om bakin kwa raha kin kwa menya tenang tang ki pet nganong fi tau dan kata kisna ka yang ta ka dan ka kali kum ta pi penlong ya tu kpa fi bon tang bon hab ban korap ru nomor belai bapri dan nganong fi hab dan gajing stu jing mot warra da culture jing fi la da fi ki kmi ki pa jing fi kamru spa fi kendu fi la jit hiu tengah banya tho ubakam bam daru spa nganong fi nakran ni da gajing wat let dia tenang nganong fi jit hi fi la jit hi ma fi banya tho wat keno yu blai nganong fi ndai bapin New York nyang pet nga jiteng kamai baret bapli piong akwa dah kayeng paki dulang hang ta pi penlong u bon tu bon khuslai manong fi kam dei banin jor pila thau kalong yeng long sam kom ju ru ya u shinrang am dei ba un expect nong fi shinrang dei fin expect ya ka spa jong ka kentai nong fi ta pi kwa along yang ko ngo nong fi pet ban ya tho ya ka spa am dei kata yang la ki jong ki jat nong fi pet tang ban yo sok nganong fi kani babaklau senrang hap trai sitam nganong fi hap trai man pendap ya la kayeng kasam pila jit te pila sim te ka ayu ndai ban pet ya kanu ka bakham dan spa nganong fi kanu bal adan gi jaka puta ta pin bakla fin long nyang ko ngo nong fi pinum yang ki principal jong tin jong blai karan bat na kran para banget fi ni daga jing ai jong blai ba daga jing ai jong blai bat ngong ni fi ba pin yang ki nong rem tina mentaka buram jong ublai aku blai sibung hap kot na ini video nomor ikun jong ai la dan kam yang fi la khat sikap yang mamla ban shui te ila khi ku blai sibung an i no ini video tang ni sapteng pat na mentaka buram jong blai ro utrai